Suar Kapatisi TV. Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFA University, Meghalaya. Ka Federation All Meghalaya Ad Hoc Secondary Teacher Association ha ka arp sautre ku naitung arjar Pynrem kala Pynrem jor ya ka Jingleh Tohmet bat ka jingka wud lathi ki Pulit ya ki Samla ki bayaki ha jantar mantar New Delhi dangshen bandawa hiarshuki ya menteri ka tanat Pule puthi ka sarkar pedeng u Dharmendra Pradhan bat ban persha ya ka Jingleh tu ki jingkali ka examen NEET UG ka Presiden jong ka seng ka kong bina kharum nuoj kalong baka jingdawa jong ki Samla kalong ka basyongnia bat kershan ru ya ka jingeki jong ki Samla ni nakaliang jong Famasta Federation of All Meghalaya Ad Hoc Secondary Teachers Association ni kwa ban pau baka jingeki lane phila ang ki jingdawa jong ki students Angki hadari, kumtu ha berok kuwi gari, lala ka jong ke state, jadi ki ya kani wholeheartedly support kum ke association ni. Nama ka demand ka dei ba lam jinmen, bat ke ba pun soksi yang ni. Menen lai sang bu, lai keren ha ni. Ke ba pun soksi ke Jingleh juga jong Pulit. Ya ki students ilong baik Tohmet nanti. Kalau susi hadu kata-kata. Bah kini ki sarkar hadin bakilayo ya ki syuti. Iklat no bade kini ki pat kide ki babut ki. Ande ki kami ya ka board ki da ka ba kawat da ka kawang da ka pumi Islam. Kane lada ka sarkar India kam siap. Lade kam jubab. Lade kumbadawa mesti tahu education minister pada ban Yarshuki ada kimrai kloi kam tamile ban peyu sono monchuk jin isang sat ke upan kempan ke Shuki jono upan ya ka genuine hak jongki students balai ban sulik silik pepan kam dai si sen kam de asin kan no sen kan no kin sya kan no ki mek pa kin pemlot tam ta ki kuan ki ti ha ba ki kwa man pau shmat hanre sarkar kam kwa ban confess ki ong ben kin sa song da ka committee yu ban song kan no sngi ki simpol la arpusan sngi sonam wan chu pula sya tngan kata kamut ka pau dia kan ni ba kim ken ni ki students ki de ki lawai trong kari maki lagi belak teman ni de ben pensyori ki ni de ben ngap ik cing dawa ki ni de ben kwa ba kari trong ikan pau sakmat lembaga jing Pule puthi bat ka jing biang ka system especially ka system trong ka education ni susi palan ya kan ni bat ngakan turu ya barok ki seng jong kami Meghalaya ki long kami long pa bapinya support lam ya kum kani ka jingjang nama abang ni teki hati TV lane hati YouTube la ipang met but da kum ni hiteng ni ima lawai jong bari kan don jingma mentah hawat uong kanum aila kabala dep lipat ya kata kilek balik ki simport kata-kata hadu benda mersau ki kena balik ki mla benda dang asni lai sni sau sni ki simport hadu kata-kata se katakin ke bapen susi bat lada hakani kan komhi kalong ka ba ha ya ka lawai jong ki kena lawai jong ki Samla ha ri India brakoi nga sungkuman palat ba wan hang ni hapo Meghalaya ki student kilaya yang ke kane ka dawa ka bat long very genuine but ni hitangi wholeheartedly ni support the students because ni de ki no hikai ni soto kat no ki treshtom batin long brio man brio kat no ki mik pa ki sacrifice ane ki penut ba
Kimpau syakmati kon kiti. Te utau Rajendra Pradhan Sngewsih on moral ground itu ulah dia men step down. Willingly dia men step down. Nama balik. Kadai hak pordo temo kali out ni. But ada kata kasyang hak parti jongki kumo di penyai tengi ni political people ni musuh tu andre ni syamba. Haba kila ikum ni de kadon ke jingma. Kadon ke jingma. Ang kata. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks, we help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school, with friends, and a little bit of hope. This is STEMS, our ride, our future.